Good morning all leaders. Nga dei i Kong Kiemsi Wahlang na Bynther na Mairang area. Te nga sngew ban ai khublei lang ïa phi sir. Te Thank you, mei. Miet bad baroh khoit kiba ïa peit ïa kane ka video bad ïa kane ka meeting. Ai khublei lang baroh khoit. Te ha kaba nyngkong eh nga sngew ba nga kwah ban ïathuh hangne khyndiat namar ba ha kaba sdang ngi la pyndonkam shuwa na ïing bad ngi lap ba ka dei kaba ai jingkoit shisha. Te ynda ngi la ïoh koit i kong bad ma nga, te hadien pat ngi ïoh ban ïathuh khana sa ïa iwei iba pang cancer nyngkong bad mynta ngi la ïoh ïa ka result ba i la koit bad i la kmen man ka sngi ba i da ai jingkhublei ruh man ka sngi ïa nga haba nga ïakynduh ha Bynther namar ba i shong dukan. Te i la kmen haduh katta katta haduh kine ki sngi ba i don ruh ha ka met kaba koit ba khiah bad i ong ba ngam ju shitom shuh, ngam ju pang shuh ka kpoh, ngam ju pang shuh kito ki bynta jong ki dkhot met kiba shait shong jingpang naduh mynshuwa. I ong ba haduh mynta ym don shuh wat kawei ka por ruh ba kan khie biang kato ka jingshitom ha man la ki dkhot met. Te na kata ka daw ngi sngew ba ngi sngew kmen shibun eh ba ngi ïoh ïa ka result kaba bha tam na kiba bha baroh khoit. Haba dang nyngkong ïa i hi ban ïoh ban ai bad i koit da kaba ai ïa kine ki sea buckthorn, turmeric nangta. Nga ai ruh teng teng ïa uto u sea buckthorn puff nangta ki dawai kum kito ki kuli, ki kapsul nangta, Kapsul ïa u mei pia? Nga shait ai, mynta nga shait ai uto u Milthasil. Te tang ba mynta hadien pat ha kane i ong ba ai biang ngan shu dih namar ba i ong wat lada la koit ruh ong ngi ngam lah ban ïehnoh mo. Te i la shu nga la ai ruh uto u Famvin namar mynshuwa i don cyst hapoh plakun, mynta hadien nga pyrshang noh da u Famvin ruh namar ba i don cyst mynshuwa te mo. Te nga shu ai te hynrei ïa kito kiwei kiwei kiba la pyndonkam naduh mynshuwa nga shu ai noh mynta noh da u Famvin, hynrei ito kiwei ba la dep pyndonkam te i ong ba la sngew khlaiñ, la sngew koit, sngew khiah haduh mynta. Te na kata ka daw kumjuh ruh ha kaba nga lap hadien nangto ha kaba ngi ïa order shibun la kumno kumno naduh 2021 haduh mynta 22. Nga la shu kheiñ antad tang 21 bad 22 nga shu kato kaba naduh 20. Te la kumno kumno ki product la kumba shi lak hynriewphew hajar tang haduh mynta. Ka mut ka jingantad tang naduh u snem 2021 ba ngi sdang thymmai mei ha u 2020. Okay, ka big congratulations mei, phi la ai sha ka nuksa, phi la ïa luti sha ngi baroh ri don lang ngi mei. Bad wei mei na kane dei na ka shi lak hynriewphew ki leh mynta u nga trai August ne July, August ne June ngi leh. Wei ba kham ïaid ha ki products ne mei ba kham sngew ïarap ha ki briew bad phi dang lah ban ïathuh khana shuh ki kiwei ruh. Ka product kaba kham ïaid palat palat dei u turmeric, Turmeric. Buckthorn turmeric oil to. Te nangta uto u Dibowin ruh tang ba u kham lah hi u sea buckthorn turmeric, nangta sa u Dibowin, nangta ki don kine bad i jong u hat ruh turmeric bad u hat tera to, nangta ki don kine kiba dei jong ka gastric ngi shait ai une u digestera ruh bad u turmeric. Te ki bun ki nongpang ki ong ba la kham sngew ïarap. Te bad kito kiba don jingpang kum ito iwei ba ïoh ïa ka jingpang ba la ïoh khun mynta, ito ruh i la result ba i la koit bha bad I khun ruh iba shait ba khlaiñ haduh mynta ïa la. Me, ka mut ba, like, long da me kham batai kham bniah shuh dei, like, kiba ïoh khun eng tu da nga eng tu ki hoi nga la tip nga la sa song ri bun pa ki pat da ïoh soba dei me. Long na sdang ba sdang ngi itu. Oh, itu.